Shipor kapati CTV. Kabul, kamasin kabalas nakarpang kabakhamskem, khamstet, khamklan, batbaduna bam umpnya. Ya ke Longïing ke belalait dakasat bark pelajan Shah Lynthem mau bajan Shah thang plu hagashnong klishnong Sohra kata ke Longïing jong baham shang bliang mentala hab ban Peit Shipor yaki dekat nak social welfare jong ke Sohra jela kini ke Longïing kalau thau naga jingyap nak ti ki pat bhur nama ke jing klo ki pulet ban poi shak jing jongki bat ki pulet kla men sauru yaladi haga po bikle ajing ada ban se yaki break badan hapo ka ying Advisor jangka tenat social welfare ba polling do ulai tho bakani ke Longïing ke dan padang ke jing sir men sim makam long yaki bandit phai biang shayin kum tal haban Peit ban khmi Shipor ki daga tenat social welfare tat hado bakin das no shngan uba pol ya thoru bawat ki para marjan ru ki persang ban yarap yaki klasyak ta lang bagi dan padang ke jing sir hak bagi pulen ki hab banyalam lang yaki menen kemit shashilong diminta kilalet phai biang shalaying hadim balas no shngan jing ja kalong shisha ka ba penin kendit keba semusi amar kelik jaru ya ka Longïing keba duk keba kerduk bah bat pau kpa jong ka Longïing ude urang pak brio baladon nyopos nem karta ti ini ki rukom perkhat ki jingai bi ki laju pen sujer ya ka jai brio ya ka ri jungin ka por Henry ngimsim kwi ilti ba kanya biteng hakane kalenti khamtam hasora kashnong ka ba ni yitip baro kum ka pedeng jong ka akor ka buram kasi te ya ka jingkli jong phi hoi nadu nin kasngi hadien ba la penkit no ya kini ki dukhat jong kani ka yeng ke badan khatwei ngut na benda kejing sumar ka consultation bat ki doktor Sul Hospital Shillong basen dep ya ketai ni lapan kerja no iki syagawe ka jaga sumar kabadai apo jong kejing Peit kejing i jong ka Department of Social Welfare ti kaba nasutunat ban ya thu api kalong ba ki dan saki marjan ki baya wanlang bat ki bala syak tak lang ha kata kajing berngam bat bersit jung kita ki pat ki belum ti kini pat ki lalik phai no menda ka sngi dan shongut ki phai biang Shah Sohra dari kini ka family ka ba la de ka pedeng jong ka jing syak beno kini de kidang don hapo ka jing Peit ke jing sumar jong ka department amar ki dang shong ha ka jing sir musim kali ka trauma na menta jong ki kimpat ju mat ya ka bokum kani bat ngampan biang ya ka jing don kam baki pai ba ki di ban long ki ba pikir ba ban Shah skor ban long ki nong penjot ya ka nam ya ka buram jong ka jai bari ka jongi i dang haki kendiat benai ba kajing yang rang ba jongki nong Sohra banin mi syakmat ban yada ya ke buram jong ka Sohra katu ka kis jong raja bat ka sonam kilayo ya kajing itu layo ya ke buram bat kajing nyokor na keleng satelak bat ki wei benta jong kari India ki là nhiều tăng bahaya kejing bahaya mensium ya kejing keluit mensium bat kejing mi syakmat jong inong Sohra ban yawat ya u wei balakhat tu kejing ja ti kani ka ba menta am kwa ba kani jing ja kan kertok kelayangi khamtam ha kapur ka ba ka tourism sector kala ki emba ha kani ka state ka jongi bat ka Sohra ka dei ka pedeng jong lani ka hab jong
kenika sektor tourism sektor kaba dang shiteo menshwa ngadang wandala dia banyu ban saki ya kajing buon ki beri nong jengok ki balik cek ketika tang ladang penjengut no ya keteng joga Sohra ni create kenika fear psychosis kajing siap ting ya ki nong shong tegamut kenika sektor kanum chanslem kan kelem Pin riêu spa ya các tiên là dòng pin đâm cam ya Kaba kan kêu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan roi kan pa các kan tiên risau các đây bat kamut ya upanai ba Shipor jong kasnem ha uni upanai kala deiru ka portion rai ha ka bakislading slasi kikup ya karong risau kanika kentin risau kamurru ya kametba jong ukhnam tudaya kan mau kendit ho lapan mi ta kapati CTV nagamenta ka jingmentoi upat ba